bun tylli ki sakhi kaba ngan ai tang khyndiat mo ïa ka shi ka por. Te ka sakhi ba dei ka la wan hangne mynta la hynñiew snem. A wan lynter beit naduh ba dang kha ïa i. Te nyngkong i, i khmat ba i long hangne mynta kha, namar ba la ïohi shuh. I khmat ba i long hangne. Te nga buh ïa ka jingduwai. Te i leh i khmat ki jong i. Te dang ïa doktor, te doktor i ong ba dei arngut san snem shaneng phi hap ban leit sumar ïa i. Te nga long ba eh mar nga ka long kumne. Marwei ba nga kit nga bah ïa la ki khun. Sa ba nga dei ruh kaba peit ïa la ki para. Te namar ba i dei ruh ka shim khia. Te nga buh ïa ka jingthmu nga wan shane. Te doktor u ong na ri ki khmat jong ngi khyllung te lada san snem shnong phin leit sumar te sa ïohi ar tylli. Lada phin peit i khmat kaba eh ha i. Nga buh ïa ka jingthmu nga peit ka jingpeit ka jong nga pat ngam i lei lei de. I ïohi beit da nga kylli ha skul. I ong nga kylli, i ong nga kylli ki nonghikai, ong nga ïohi ne em, ki nonghikai ki ong ïohi beit, kim ju kylli da kumwei, ki kylli kwali beit ïa i kum kiwei kiwei ki khynnah. Te haduh mynta ba ngi ong ba long ba ka kam phylla ba u Jisu u leh mo, da kaba nga wan bud novena, da kaba wan ïalam, nga wan ïalam ryngkat ryngkat beit ar ar ngut ki khun beit. Ngi ïaid shano shano ngi leit baroh baroh, baroh la ïoh shi khun shi khun beit. Te da kaba nga wan hangne, da kaba ngi leit ka style ka mass mo, wan ka step ruh. Ïalam lang bad ki khun. Ine i khun jong nga kam phylla long ba i ïohi beit haduh mynta khlem da i khmat. Mynta kane nga ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Kyrpang ine i khun. Clara Margaret. Clara Margaret. Khublei ma Clara. Peit phana ïa i. Ïa i Jisu. Ta. Te ka phylla ruh long i wan beit shakhmat, ki ïoh mask ruh ta heh heh. Te ka phylla ma. Ïathuh ïa ka jingshisha pa ka long kita kita. Long long phylla pa. Em, ai nguh ïa U Blei. Ai nguh ïa U Blei. Ai nguh ïa U Blei. Ïoh 98, 99. Yes. Very good.